Iro itrai. Hallelujah. Kabram bat ke jingo. Nga aisho belai. Uneu belai banga syakri. Uneu belai banga iye. Ukpa kabram. Ubadai hak ban yok ke jingera. Ubadai hak ban yok ke buram. Nga yeng ha pedeng jong pikum ni. Dega jing ai bat ke jing isnai ke jong trai. Pilong kum ni ro. Dega jing it ke jong trai. Kau ki khon be it ke jong belai. Kanai kapor ngawan syapi. Bat ngai kendo ipi. Bat ke jing wan jong syapi. Bat ke jing kendo jong ipi. Kabangan yok ban duai. Naga bentah ke jong pi. Ko ki long kpa. Ngadon ban ong ipi. Ngadon ban yatu ipi. Ha kanai kapor ke bekenta. Wat le ben. Ye kalok ke jong pi. Wat isi ye kata kalok ke jong pi. Wat nhiều bên ye ka lok ka jong pi. Wat le ben ye ki khun ki ki ke jong pi. Wat le ben ye ka ing ka sam ka jong pi. Ha ka ne ka por nga ong ye pi. Ha ka ne ka por nga don ban ye thu ye pi. Namar nga yo i. Ki jing komen jong ki kong ki babun ha ki video ka banga duai. Pi pha duai. Pi kendu jing bat ulok jong pi. Pi mat jing pi syam jing bat ulok jong pi. Ki babun ki kong. Ki yam, ki jau umat. Ki thang man sim, ki jenjar man sim. Ki khuslai man sim. Ki kurmar jing mot. Namar ulok. Para bangat beek. Hakanai ka por ke bekenta. Nakwa ban ong ipi. Kini ki mat jing duai ke jong pi. Kau pilap hak duai. Ngala pendam ke jing duai. Bat ngala bu ke jing duai ne ke bentra ke jong pi. Ngala kersyani pi ke jing duai. Tangen skam. Pidiok pediang ke jing kerkuna utrai. Ngadon ke jing kermen. Ngadon kata ke mensim ke badan ke jing kermen. Pidiok pediang ke jing isnai na utrai. Te hakane ka por ke bekenta. Hasua ka bangan duai na mentajong piki kong. Hasua bangan duai na mentajong piki long kapa. Ngadon ke jing kentu ipi. Pelait ka por ba koridor jong pi hakane ka por ke bekenta. Ban syong ka jaka syong ka jong pi hakane ka jaka ka ba piton. Ban ngap. Ban syat skor. Ban priang ke jing slok ki balingkot. Hapadeng jong pi kane ka por. Hadin nang ta. Ngan sependam ngan bu jing duai. Naga bentah ke jong pi. Te syuangin poi kane ka bentah. Ngap pedang sengau bahai pi kilong kapa. Ngap pedang sengau bahai pi kilong kami. Uai poi baro jong kane ka por ke bekenta. Dega jing it ke jong try jong Jesus Christ. Dega jing it ke jong belai jong. Dega jing it ke jong kurat jong jong pi. Dega jing it ngap pedang sengau bahai pi ha kane ka por ke bekenta. Ha ke kerteng ke baim. Bat ka badan ka bor utrai jong long Jesus Christ. Ngai ku play pi kilong kapa kilong kami. Uai poi baro jong kane ka por ke bekenta. Ada ai ku play ni pi. Lengba dega kerteng ka baim ka badan bor ka jong utrai jong long Jesus Christ. Ka benta ka bangadon ban ya slok apreng jong pi kilong kapa. Hapdeng jong pi kilong kami. Ha kane ka por ke bekenta. Ka de na ka ketin ke jong lai. Ika banga penyeng nong rim hapdeng jong pi kane ka por ke bekenta. Naga ketin ke jong lai. Lada pi don hajan ka Bible ka jong pi. Pila aban syem ka Bible jong pi. Ban ya puli lang bat nga kane ka por. Ban ya puson lang bat nga kane ka por. Baga ka ketin ke jong lai kada keren ya pi ka keren yang ni. Kumno kata ka jinglong long kapa ka jonga. Kumno kata ka jinglong long kemi ka jong pi. To ya puli lang bat nga kane ka por ke bekenta. Kabenta na ka ketin jong lai ka bangadon man puli pedeng jong pi. Kata kadai syaki nong Ephesus san lenong kada khot ka ba ar peu pra. Kene ka ketin ka job lai. Kene ka ketin ka job lai ka keren ya pi. Bat kada keren ya nga. Kada keren ya nga. Ngini ben pediang ngini ka ketin job lai. Ngini ben aja ka ngini ka ketin ka job lai. Habangi pediang ngini ka ketin ka job lai. Habangi aja ka ngini ka ketin ka job lai. Ngini ben kok ngoru ya kada ka ketin ka job lai.
Ngini ban emro kat kom ka jingkran ka ka ktin ka jom lai ka jingem ka jonga ka jong fi. Ken mau ko kilong ka pa. Ken mau ko kilong ka mi. Sngap ngan pulih ka ba ong kum ni. Kum ta ken ka dei ki shinrak. Ban I ya ki tengah jong ki. Kumba ya ka mat jong ki hi. Jar uba I ya la ka jong ka tengah. U I ya la de. Jar uba isi ya la ka jong ka tengah. U isi ya la de. Uno bam I ya ka tengah. I ya la de. Uno ba isi ya la ka jong ka tengah. U isi ya la de. Uno ba le beng ya la ka jong ka tengah. U le beng ya la de. Uno penjak buram ya la ka jong ka tengah. U penjak buram ya la de. Long kapa hakan ka por ka bekenta. Ko menenga ong ipi. Ngadon ban ong ipi. Ngadon ban ya tu ipi. Ko bangayo I haki video ka banga duai. Ki babun ki long kami. Ki pa duai. Ki ai rengkat ki mat jing duai. Pi bu rengkat bat ki mat jing duai. Pi pa duai. Ka banga I kalong ki babun. Ki long kami ki syak le beng haulok. Ki syak ek nok haulok. Ki syak lek beng haulok. Ki syak ek nok haulok. Ki syak nyow beng haulok. Ki jinjar mensim. Ki kuslai mensim. Ki ketang mensim. Ki jauh mensim. Ki senyaw kordit ega jingem. Ki kurmar jingmut. Ki kia jingmut. Ki kia mensim. Ka kia ga jingem jongki. Ki don ka jing kuslai. Ki don ka jing senyaw se. Ki don ka jing ketang mensim. Ka bangai I kini ki ma jing tuai. Tengah ong pi ko ki long kapa. Wat lek benya ka long jongpi. Wat isi ka long jongpi. Wat lek ben iki kon jongpi. Wat isi iki kon jongpi. Kata ka lok ka jongpi ka lok ka ban nengkong jongpi. Kata ka lok ka ba pi ya tho nengkong. Wat lek ben. Wat nyow ben. Wat isi. Ika banga I na pedeng jong kilong kami ki komen. Ki babun kilong kapa. Kiyai sngoba. Kiyai auria. Kiim ka jingem ka bakalim. Kiyai kai kentai. Ngaong ipi. Wat penjot kolong kapa. Ika jingem ka bakordor jongpi. Wat penjak buram ika jingem ka badan buram jongpi. Wan penlek rang ya kata kerang keba pidon keba ong rangba long kapa wan penlek rang ya gajing em jampi kane kapor ngadon bat ong ifi lada piu I lade piai auria sngau syar kai kane ka wai kalong ba kapop auria lada piyap klem de kelak ke bamot. Pipoi ka dujok. Pin le auria bat pesenjong. Bat ka bi jong pesenjong kan penjenjar pi. Ka bi jong pesenjong kan pen kordit ya pi. Ka bi jong pesenjong kan pen sitom beng ya pi. Ha dujok ke syar khai. Ya kena ke podang don kalat ya pi. Nang don ka kabui pi ban kelak ke bamot ban pai syok trai ban panmap eki pop ke jong pi. Ban enok eki pop ke jong pi. Ban yasuk banu belai. Baro ngilong kinong pop. Ngidulin wai ka buram ka jomlai. Baro na mar ka daw bangila lepop ngidui ka buram ka jomlai. Hada ka kabu ka doni pi kalat ka doni pi mentang kalong dekat ka jing ai ka jomlai. Bete ka jing snai ka jom try. De ka jing mam ai ka jomlai. Kini ka por da ka ongai pi la da pi kala ka mo de pop jong pi. La pi kala mo de kam auria jong pi. Pi kala mo de kam sko bah ka jong pi. Pi kala mo de ka pop ka ba klim ka jong pi. La pi kala ka mo. Na ka pop yai kan thai jong pi dan kalat ifi dan ka kabu ifi hoi dan jing map ifi de pen kloi yela di pet yap na ka pop to yela per syak ka pop jeng mentah ada kata ka jeng ka bakala bamat ka basisya kolong kapa jeng mentah ada kata ka jeng ka batau thamai
Yen mentang ada kata jam ke berai bat ke bekon jingmot. Man shime ke rai ke jingkala ke bamot. Man shime ke rai ban tau tu mai ke ai ke baro. Kapor kalate. What you like kai show? What can sting show? Kapor kalate. Go kilang kapa. No ong ipi. Kene ka wai. Bet ka katin jom lek ong kum ne. Kadai ya pi ki chunrang. Kadai ngi ki chunrang. Ban i ya kata kalok. Ya ka pila dep ya thok ka ban nengkong. Kata kalok. Kau boleh la ai ya pi. Kata kalok. Kau boleh la punya sok ya pi. Wat ai bo brin punya karat. Balaban punya karat tangga tangga jiya. Laban punya karat tangga jiya. Ya kau boleh la punya sok. Wat ai bo brin punya karat. Wat le ikapap kebasanga khamat ke jomlai. Kapap kalau ka jing ijli ya khamat jomlai. Kapap kalau ka jing jakaya khamat jomlai. Kapap ka boleh da isi aduk kata-kata. Kapap boleh da ikan jing aduk kata-kata. Kapap boleh da bitar aduk kata-kata kapap. Na ong ipi. Nado mta ko lang kapap. I ya kalok ka jompi. Sumar kalok ka jompi. Syarai kalok ka jompi. Lebhai kalok ka jompi. Wat lebeng. Wat isi. Wat nyau beng. Kenang bau belai uncam singau bahai pi. Pi im kum ni dega jing it ke jom belai. Dega jing isnai ke jom trai. Dega jing bahai ke jom belai. Dega tega jing bahai jom belai pi im kum ni. Dega tega jing it ke jom belai. Wat pen singau singau belai. Wat pen mau yo belai. Wat theo jing duna kalok ke jom pi. Wat theo ke jing bambiang kalok ke jom pi. Hallelujah. Yero itrai. Hallelujah. Baik ke Bible ke angkum ni. Gadai kisrang. Ban it dia kata kalok ke baki layat ho. Ban kam baki de kalok tang kata kalok ke baki layat yat ho. Bat kajingat ho kalong ke batang cisin. Bat light nang ta tang kajiyap kalak penyaklat. Ubri umlak ban penyaklat. Light not tang kajiyap kalak penyaklat. Kata kalok baki layat yat ho. Kata lari kalok ke jompi. Kadai pi kisrang ban i je kalok ke jompi. Lada pi i je kalok ke jompi pi i je ladi. Lada pi burom ni kalok ke jompi pi burom ni ladi. Pi sumar kalok jompi pi sumar ladi. Pi syarai kalok ke jompi pi syarai ladi. Pi lek bahai kalok ke jompi pi lek bahai ladi. Ke Bible ka hikayat ni kumta. Bat pi ki kong. Pi ki kentai. Kadai pi. Ban pendap kamram la jong. Pi kentai. Ublele bu shibor bat shibui. Kadai pi. Ban pen hapok ila di. Hau tengah jong pi. Bat pihak kok ngok yu tengah jong pi. Pihak burom yu tengah jong pi. Pihak lek burom. Hap kenkor. Hap nyokor. Hap lek burom. Ya Allah jompi. Bat kena kawai. Kum ke khantai. Wat jup dia ke jing knyum. Wat ai jagai ke jing knyum ke jing yam jompi. Mar ke jing knyum wat ublai rum singau ba. Kentai na kini. Kena kawai. Pikan maun em ke Sarah. Ke Sarah shisha kalong ke kentai ke basta. Katai kata ke ying ke jongka. Yulok juga kam syam ong. Ko Abraham kam syam ong. Ko pa kam syam ong. Ko ong kum no. Ko kenrat. Ko kenrat. Kau mut baka burong. Kau mut baka kenkor.
Komut baka nhiều kor. Komut baka ngau koridor. Allah juga. Ko am kum no. Ko kenra. Dengan orang ipi kente. Kente ke bestat kate ke juga. Ko kilong kami, ko kilong kami. Ko kilong kami. Hagan ke por ngau orang ipi. Pan ke jing start no boleh. Pan ke jing champagne no boleh. Pan ke jing ngau thuk no boleh. Pan ke bor no boleh. Kumno phila bantai ke jompi. Kumno ba phila bantai ke jompi. Phim de ban long ke kan thai ke babi. Ban lit ba phit long ke kan thai ba start bantai ke sam jompi. De ke por ke ba kenta. Ke ne ke long ke jing asu ke ba lekot janga. Hap deng jompi ko meneng ong. Ke ne ke por. Ngawan shepi. Ai kendu ipi. Bat ngalong kum ni pedeng jompi. Kebangan dia bantuai. Nak kata ke jompi. Sachi sen ngaong ipi. Kini ki jing komen jompi ke video kebangan tuai. Bat kini ki mat jing tuai ba pi thok. Dia kebangai yo i. Ngala pendam ipi ke jing tuai. Ngala buah ke jing tuai. Namenta ke jompi. Kebangai i kalong ke babun kilong kami. Syalek ben ya Allah. Syak nhau ben ya Allah. Syak lek ben ya Allah, syak nhau ben ya Allah. Pi jauh ke mensi. Pi ketang ke mensi. Pi jenjang. Pi syam jing ek. Batlah. Kane ka buat kan kerja ni pi ka jing duai. Dan buah jing duai ni menta jong pi. Haringkat ya pi ko kelok apa. Dan duai pi. Pinship karai ban kala bemon shisha ban pan map iki pop jompi pin pan map no hoi nang don jing map hoi nang don jing map shisha dekat jing ai ke jom play dekat jing map ai ke jom play kadang don ke jing map kadang don ke jing map lek cerita kalok ke jompi. Sumar kata kalok ke jompi. Syarai kata kalok ke jompi. I kata kalok ke jompi. Lek bahai kata kalok ke jompi. Kena kebuar dengan dua ini minta ke jompi. Kolok kepa. Bud ni jing dua juga kolok kepa. Bud kini jing dua juga. Dong ini dua. Ang try Jisu ngawan ak khamat jombe ngayo iya de sisya ngala lepa ngala pensiau si ya me sisya ko try ngala penmong ya me maaf Jisu ya nga maaf belai ya nga ngan kalabamot nganom lepop syo nado menta try Nangit ko Jisu mela maaf ya nga. Nando menta ko try Jisu. Nan iit ikalok juga. Nan syarai kalok juga. Nan sumari kalok juga. Nan iit ikikun juga. Nan syarai ikikun juga. Nan sumari ikikun juga. Krisyani nga Jisu. Pensyait bori nga Jisu. Irapi nga able. Angait na pedian ke jing tuai juga. Kerteng Jisu. Haleluya. Angait pi bud ke jing tuai juga kolok kepa. Kolok kami. Bud ke jing tuai juga kena kepor. Dan tuai na minta ke jompi. Ha kena kepor. Ini tuai. Ang try Jisu. Ngawan na khmat jompi. Metip yang me itu ingat dekat kerteng. Bat metip ikat donut juga. Naap ka jingarap bat nga kami lenti ka jingarap kan wan na me kaman yarap ka jingem jonga men kersyan ka jingem jonga metip ka jingkit bakhia jonga metip ka jing thang man sim jonga metip ka jinjar man sim jonga metip ka jing ek jonga naman tawlok jonga ko try Jisu
ai nga ka jing stan ai nga ka jing syampang ai nga ka jing snow tho kum no bangan tei no ai kata ka ying jonga kabanganang ban yalami ka ying ka sam jonga kabanang ban tei ka ying jonga ai nga ka jing stan ai ka jing syampang ai boring nga ablay kabanganang ban burom yulok jonga kabanang ban kain kor kabanganang ban nyau kor yulok jonga kabanganang ban singaw kor dor yulok jonga yarap trai jisu yaga singaw sunay jisu yaga pangalong kalong kami kabastan may padiangan ng jing duway jonga truay nangay niyo singaw yaga kertip jisu nangay na padiang yung pikilong kami buat kini kecing duai juga. Haga ni kapor. Pilaban pendam kecing duai. Pilaban penrit ila dia khamat jom lai. Pilaban yama khamat jom lai. Pilaban tu ya hok play kini kapor ke bekenta. Ngarun kersyani pilong kapa. Dan kersyani pikilong kami. Haga jing duai ni kapor ke bekenta. Dogini duai lah. Try jisu. Ngawan nak khamat jame ngaduai mentagi ni kilong kapa hakan ko jaka ka bakidon ko troy me itu iki belai metip iki ko troy belai junga metip de ka kerteng iki me itu iki de ka kerteng ko belai junga hakan ke por ke bakenta kila pendam ila de penrit ila de kiliyo ila de kila bakla ko troy kiliyo ila de bakilong kinang pop ko troy ki ila de ko troy kila le ka pop ko troy jisu be kene ka por ke bakenta men yarap lem iki kopa ko jisu belai jonga ko jisu be kodor jonga men kersyani ki ko troy ki ke por ke bekenta ko belai jonga ika bagin syam ni kata jinggal ki kata jingkala bamun ke basi syang ko troy ika bagin man thau thumai kata jingam ga jongki ko troy na do man ta belai jonga ko pa be jonga ko troy jisu kin kala bamun ko troy kin thau thumai ga jingam ga jinong ga jongki ko troy dan ka bor hame ko troy ubala man sat ben pun khoi ki pop jongki mela troy ben map e ki ko jisu belai jonga me i ki ko troy jisu melong belai badap te ga jingik badap te ga jingis nei melong belai map e ki pop ki jongi baro troy ga kenta metip iki kopa me isnaila miki belai men singos naila miki ko troy ya ka baginang ban padiap na kata ka pop ko jisu kinang ban im ko troy bat me ya bagin yai bat me ko troy jisu isnai ki belai singos naila miki ko troy jisu me ya duai meta kini kilong kami barat kam juk ko troy ki ba syam jing na meta ulok jongki ba singau jenjara meta ulok jongki ki berkedukun jing ko troy men tahu lok jongki ko pab i jonga ki yam ki jauh mat ki sngau si men tahu lok jongki thang men sim men tahu lok jongki troy men ya rab ki troy men isnela me ki troy men sngau snela me ki jingem ki jongki ko pab i jonga ka khti badan board me ko troy men ya rab le me ki jingem ki jongki men kershani ki jingem ki jongki ki men le isnela me ki jingem ki jongki troy men o me no ai ki ko troy men o me rangli men o me khon swari ki jingem jongki ka duai de ka por ka kanta ka board blai je me ka hiar men ya rab le me ki long kamai ka troy men sngau ai ki long kamai ka blai jonga ben le isnela me ki ko troy ben sngau ai jisu ki oh blai jonga ngak me yo sngau ni jing duai me peding na ki jing duai me le isnai ki long kapa ki long kami ni kanta shim ko troy jisu na me ngapan ni kertim jisu amen you right try ko long kapa nadu menta wat le ben shui ka long jompi wat nyo ben shui ka long jompi wat isi su i ka long ka jompi wat nyo ben ki khon jompi i ka long ka jompi sumar sharai lebha ikalok ke jongpi i ki khon jongpi sharai sumar ki khon ikti jongpi kalong ying kalong sam ke jongpi how to mind ni shakmat kata ka gm jongpi ko kilong kapa pi kilong kemiro i yo lok jongpi buram yo lok jongpi ken kor yo lok jongpi nyaw kor yo lok jongpi siaw kordor yo lok ke jongpi bendap ke kamram jongpi kum ke kentai pan ke jing start no ble tay ye ka ying ka sam ke jongpi bakan long ka long ying pinang ban ong ro kum jo kum ong Joshua mangabat kaying jonga dan syekriyo trai syekriyo belai i yo belai ko ngo yo belai pesngau bah yo belai i yo jisu syekriyo jisu belai jonga jingkemen unkar khui fi unkar khui barok lang kan ke por ke bekenta ngin si kendo we pat ke por ublen kar khuna mata ke boram jo amen